Tuj ki paj ba ban pediang burom yau Chief Minister ka jela u Konrad Kesangma kumju ru ya ka kenhun jong ka seng North Eastern Student Organization na Lokapriya Gopinath Bordoloy International Airport Guwahati kum ka dak ban penpau ya ka jingsngu bat burom ya ka jingla jong ki ban simkhia ya ka kam ka bayade ban pensange ya ka jing perlong an ya ka Citizenship Amendment Bill ka bala pensange no ha Rajya Sabha. Ha ka ne ka ju ka chanmit ka kenhun jong ki nongnya thuk ka bala tip ka tengum ka tulba lane di Ultimate Bikers Association ha ka jing lam jong president na Ribho unit lembat ki member kila pediang burom yo chairman ka North Eastern Student Organization uba Samuel Jerwa hanongpo kum ka da ka jing sungu bat burom ya ka jing simkhia jong ka North Eastern Student Organization ban pelaj ya ka ri ba ka jaj ban riu na ka jingma jong ka te ka bill ka ban kta si ka de lada ka long an. Ni hi ka jingla jingi pensange sarkar India banganumla banwantra ini ka Citizenship Amendment Bill arjakan Rio kapok Rajya Sabha kadai ka jing job jong kijaj ben Rio trai muluk jong than stilam mingi borokawai bar kumjuru jong ka jelam Meghalaya borokawai kini hi kadai ka dau jong jing trilang jing stok tilang jong borokaj iwei piwei kibaya don ka jing sngau ka jing ie mentakari bojaj ben Rio kadai ka jing trilang kajing ya snok tilang mengilak menpoi syakani put bak sarkar India kan sengap ya kita kicing dawa pensange ya kini CAB minumla menwanra po Rajya Sabha dia kajing teli kajing trilang bang ji tri stom lang jobor khaj daduk sarkar ki sengsan perthai boper unta ka KSU ka GSU bat kiwei ki sengsam la pulia jeng kiwei jala kawanra hadu ni put mengilak ban saya sisian bakajak menteri jungi kalak ban sunguskan kandon kajing kermen ya ipateng banwa nakaliang u chief minister jong Meghalaya bak sarkar Meghalaya hibro ko we kila long ginong lam khmat nakaliang jong kanong sanhi masima hage pedai bat ne ki issue jong CAB badai kajing sedang jong u nongelam jong PM jong Meghalaya ban kabinet jong u bagi bagi CM bat ki bagi sarkar jong ki jelas than dalam ini kila ya bot bagi la ai ke cingkershan bagi sukan ai kublai kerpang iu nomor bola sim kene ka lenti banyalam haga bedai haga political level dan ka sanhi masima bat kumju ki pajba bat ki seng pada nyeki haga wi pat kurkom rega thong kadi kaju kamdan ngono je kenduk bat Sulawal dan CM jong Assam ada je kenduk jungi kalong bat CM jong Meghalaya bat kui ki sarkar jong ki than state lamingi ki badang kejuk jing sngau alor kan ki issue bat kui ki political party ki bana pori thor dan ni national party ni regional party national thor ki bang ipan ka jingkershan bagian ai ka jingkershan mengilak ban persyak ini ka CAB Raja Sabha.